Pdiang sngewbha ïa phi waroh sha u Ri Jaintia News Channel. Mynstep ka sngi 10 tarik u bnai ba san 2023 u pyllait paidbah ïa i sur jingrwai Jingïeit Banala. Lyngba kane ka khubor kwah i pyntip sha phi ki paidbah wa mynstep ka sngi heipor 7 baje i step u pyllait ïa i sur wa i pyrtuit ka Jingïeit Banala i bynta wa soo yong i sur ha u channel Dosi S Suna YouTube. Kane toh ka short film wa da ak da ki bru ka Ri Lum Jaintia hi ki wa chong wa sah ha ka chnong Mukhla, West Jaintia Hills District. Kamte da kyrpad ïa phi wa sngewbha phi u ïarap kyrchan lang ïa ki. Ka jingkyrchan yong phi man ko kam ka jingeh mynsiem yong phi ïa ki. Khnang wa neini chakhmat ïoh nang ïa chuh chuh i pynku kynrong ïa ka ri wa ïa ka jylla yong i. Neibhah kane man ko kam ka wi ka kam wa pynïoh khih ïa ki wa bun ki wa em ïa kane ka sap ka talent. Da ka bynta ki khubor wa man ka sngi, sngewbha u like wa subscribe ïa u Ri Jaintia News Channel.